Chief guest jungi iban tei nongsili balong presiden juga Riboy district. Master BR Seliang idei sembut chief guest. Ngin penlong gajingnya thapti. Adin nang ta ngin yo sa sekretari jong ka MACC Pak Joy Tumung. Long kepa ki jongi kit saben I ka sap ketelen ka bagidon. Kublai sipun Sherman na kabenta jong ka kabu ka papila ailan inga ban yang hakane ka Jaka ban airu ya kejingkeren kebelingkot akan ya kejamet. Hak basdan ya ke snow ban penpau ya snow ke bakarau ya ka MACC ke babi pilajer biya ka bakalala ya ke benlong ya kan ya ka rensan ya lekai hapo jong ka snong ke jongi ke bagi sutu ba ka snong ke jongi ka long ke wei ka snong ka bagi jupo snew banane kinmi ki kondap sinrang Kiban pen I ka sap katalan kabakidon na kabanta om tang hangni syaki wei pat kisnong syaki wei pat kijaka ka papier jong ka jala ba ka ri ba ro ka wei ka pen pau ka jing skogoman ba ka jing skogo na mar kata baleng ba jong ka seng ka jong pi yalala ban pen urlong ya ka jing po sniu ka bana ka yang jong aku murang ba sinong hakisnam ke bladap yiladon ka jing angnut ka bakrau ya ka ban penlong ya kena ke lempung ila kai na kebenta jongki rangba ki balak cross ya ke live san sendam kerta syajerong namang yo I bakum ki nong song snong bakum ki beriu idon kam ladang imdon bakum kena galat lesi kine ki riu rangba ki badon ka sab ila kai kim la shibani compare ban compete bat kine ikun hab ki berit ki bangidon menta henry na ka jingdon jong kena galat ngai skam ba kine ki reurang ba laki long kepa ke babun na bring jong pi piladon la ka jong gai ngesam sa shisin be pinla ban pen I ka nuksa ya ka sap ka talan ka pidon syaki khun ki kti bat ki long den ki manden ki jong e te ka blai shibun ya ka ne ka seng ka jong pi na ka banta ka bala shim khia na ka banta ban penia ya bakung ka ne ka tournament ngas pen pauro ya ka jing skublei ba ka jing pediang ka jogo por ya iba bante nong shili ibabat nga tingim long nong wei syu mar bangila trei yaki kam ki bapir kam tam na kabentak im lang salang bari wele yawan akistam bumanswa henry mi pa la poi no shilong na ka daw jong kam kha kaman na kabenta ka kam ing kam sem tingila kam jangai khendiat mar bakala jangai na ka wei ka district shwe district te ka bdiang so bai bi baban te nong shli bangai skam bapim long nong wei ha ka de ka snong na mar bangil pilawan Nakapor syakapor hakipor kiba kamben syua
kum kadak jing player kani football tournament ke jongi kani pol kum kadak angkap une ribbon bakapor mengakap ribbon sum hatap ki player kani ka football tournament kani ka janmet kamenta ha kesnong kadu kublai shibon ki members ki jongi ki platri stong layo ban player kani football tournament kani por kamenta kublai shibon kublai siajaru